Khasi Students Union KSU Southwest Khasi Hills District haka laipo terik unailar hajar apusan kala penlong ya ka jengyat petba ka bekendit bat lektur sya ka office jeng usiem ka hima maharam ka badan hamau kerwat bandawa ba usiem udai ban khot no mardor ya ka dorbar hima bat ban pendam no ya ka jeng temu ban ai haki BSF ya ka jaka jong ka hima ka badan hajan ka wa mula Ranikor Civil Subdivision ka baju penenkam daki khun hajar ban rap ban riang menta Labuan Postnem. Kam hadin ki weipat ki kenhun seng bhalang ki bekentup ya ka FKJ GP hito HYC HNYF bat ka HANM kilawan yes nok tilang haki jingyaki. Kumbalai kan tatam AA usim kahima maharam upaim Niandros Imyong Om Shimlami Satyana Opes Jong U kat bagi tiki seng bhalang kidang perta persya u bat ya ka executive dorbar kahima maharam. Hadin kata nakaliang usim ulak khot ya keren ya ki kattu kat ni ngut kinong yalam hapo ka Opes Jong U. Haba keren hakinong tok kubor hadin ka jingya kendu ya usim u president ka KSU Southwest Khasi Hills District usamla forward man nongram ulo ong ban nakaliang kaseng ringkat ki weidi ki seng bhalang ki keren da ka basyay ya usim bakin aipor hadu kasngi ningkong jong katayo ka banwan ba unlum ya kata ka special executive dorbar bat ban pinmena baka hima kalau wengno ya kata ka jing temu ban ai jaka ya ka jakarep jong ki khasi haki shipai. Ulama ham ting balada usim omla ban le ya kata ka seng ringkat ki weipat ki seng bhalang ken le da ka bating Dorbar hima. Dorbar hima. Dorbar hima. Dorbar hima. Im hima maharam. Down. Lom na. Dorbar hima. Lom na. Dorbar hima. Lom na. Dorbar hima. Simaram. Berbit bisa. Simaram. Berbit bisa. Simaram. Berbit bisa. Simaram. Wenna. Denspai. Wenna. Denspai. Wenna. Denspai. Wenna. Denspai. Ka jingkuman jong usim jo kai maram lembat ki katu gani ki khot ka stip darbar jong kai maram habade ba ka jing dawa ka jing pansmo ka jumi bat jong ki khun ki hajar maram man ong ban ai jaka ya ki sipai hapo so majram formula tina kalang jungi da kaji sokya meneng lawan batur hapo ane hapo profesor kum si bantaban peni saka perthai ba nakalang jongi kun kasang nakalang giwe sang balang di badan po sadwa selesai bat kunjuru ki khun ki hajalan ki parado persnam ki badan hapo jang sadwa selesai ki nama ban pedang ya kini karai ka nakalang juga stip dorbar juga ma kalashim hak arpra tarik jumrai jeliu jong snam arjar afsan ban ong ban propose ya kini ka formula kum kowe na ka jaka ban set up ya kata ka unit headquarter jong ki sipai BSF te hakani ka jingyawan junginta ka dai ta jing slang bat aden mile song ani na kalang jong sim haka jiran lang ki bru sarkar kila persang ban khot ekran ngi te persang ban khot ekran ngi kila persang bar kran kun tai harangi pat da kawai kasur mangi kum ka sang lam ki ki sang balang ki donoba jong ka dong ka thain ki balan rung rang napo kamera ban ekran busem nila ekran da ka basai tang kawai kasur bat kata kalong bangi kwa ban busem ba kumba ulalum ya kata ka special executive dorbar haka khatsan tarik kepada kasngi Independence Day kabajing sya kade simpun kam ulalum ban ekran kumno ban ya plan habde kane kam ai spy tingil ong ya ong usem bau de ban lum ya ka executive dorbar ya kata ka session pat ya kata ka special executive dorbar jong ka hima maram lakum no lasngi nangkong bat ude ban perpau ude ban hakata ka executive dorbar
de nakaleng jungi loong ba de ban sim ya karai balaweng no lene larai ban nom ai jaka spai so hante hapo so bajram lene hapo formula kata kadai karai ke ba nging la sim ke ba nging la kran sai ke matus em ba unra ska step do bar hima batang kawai ke ba ngi kwa ban kran kalong ba nginam pat penkut kat ba nakaleng jusem ba ka step do bar hima kim patla ban sim ke bukum kata karai ngin haban ya sakmat ngin pe ka ai ke ba mi ke sinengkong bar lada ka kita ki jingdawa jong ki bubun balang kita ki jiut jenam jong ki nongrep ki dei kun ki ajar ni mamaram kata ki jing ki bagi perdo persnam ki kendu opo gitu kita kidong kita barlada kim sngap ya kita ki jingdawa ki jongi kalong ba hadin na kasin kong ngin saya perkhat kai ke bentag bede manle karangi penting kenapa ba nginom ala dalele ru em ya ki bor hima ba kin transfer la ne ba kin lek benda lek ai ya ke kendo hima kaba hajing sisa lade ban ai si kasih belon yang bersam lade ban ai sa kinong rep ki baduna ki jakarep handai semlale kata ngi kwa ba kadubar hima kat perkat swa ya ki perlo persnam ki jungi belon yang bersam ki perkat swa ki kun gajar bar lada rong kam kalong ba lada sngo ba pahu jaka palat kaima kalong ba de ban khot ki wei per kasih ki basa si ki wei jaka ki ba mat ki jinge ki bom ni bersam ba ken wan song sa hapo jong itu gijaka nak langi kumau mening ya sim karai ba lada ka istir dorbar gima kamla ban penlong ke sini kong kamla ban sim dok moi perkarai kamut ban nak langi ni haban ya diskmat ka jingmut ke jungi kalong ba ngin persa ya kane put mula harai habade beta ki wei jaka ngin parla ban tip hanu ai ngin parla ban ong harai tangkawai kalong ba lada kata ka jaka ka bagusim lane ka dorbar ma ki mut ban ai si pai kakta kun ke ajar kakta pro persnam kakta ke nongrep ki bade kasih jungi kelong ba ya kataru ni haban persa de katahi ka jingmu jungi kamut ban ong ba lada ai kani mun ngin le ong ba ai kani ai katai kamde kamau jungi ring haban perkat soi kun ajar i pro persnam nekong nomor kumni ukuran nakaleng jungi dolar ma ki kran bade personal security de nakaleng jungi pernilong ba hoj ni sotu ba kadon kamban pej benya ya ki nong bala bikin rung sapo India nak kapor hing ji kran bagi BSF de berkata hare kai ke bangilap kalong ba nakaleng BSF pat upen thut penman ni persnam pej baha pa dia kai ke bajah fencing ngila de kran na bade kita ki AKA ba bade national security nglaong ba kumusem na kran ni national security perkat de local security perkai kata local security kalong ba kata ka jingwaru kharbang laru de ban pej kade kamram sokar ba kade ban pej ba harai de ban penti knaru ba kini kun hajar ki perlo pasnam kimdai bandu no ka jaka tangnam ta bagi perkat ya kata national security Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya